Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hadien ka jing opriang ya ka jing ujor na kisamla ki ba apply kam ha ka be dei ba jing bam biang ko kom thap kam Shillong Medical College. Na kalyang ka Voice of the People Party VPP State Youth Wing. Ha ka life hotrek ya yong arhaja arpunrio kala let ban ya kendo ya ka Director of Health Services DHS ban pan jing shai halor kani. Habakran sikilat patay kubor na kalyang u Dr. Jeremiah Karshiyeng udukot ka Youth Wing ulaong. Manakalyang jang ketika college kalapan bana ya ka kam librarian Henry ka basngusi ka long boboyo ka kam umde uba Biang Katkum ki Kyndon ki balabu. Ulaong Katkum ki Kyndon balabu ki bala ban apply ya ketika kam kin hap bandon kumbakat san snam ka experience Henry uboyo udon tang shi snam ye kat baya ki we ki bala Biang lot na dong sedong Kim yo satya. Nolor kata ulaong ru banakalyang ka director kam danjing Thep halor kani. Rawan ke compliance ini ka VP state meeting ba kadan some irregularities hai kini ka jing thumkam jong kawai ka post made Shillong Mail College ka post of librarian ti kani ka jing thumkam kade kala aja na do last year di ngilali ki API but kani ki API ka simpo ab haban wan ba ngidang suyo ti hadien ba ngila puli igini ki API ngila puli ngilali ko homework ngila pet but ngilap ba kadan ka irregularity how ni we khna we yo ka post librarian ha ka jing thong kam jong u na kini ki RTI ni yo ngilap ba umlong qualify di na ka jing pan jong kini na ka jing pan jong kini ko office man thung ya ka post of librarian la shortlist sha na ki babun ngot ki shortlist sha khat saw ngot di na kini khat saw ngot ki shortlist yu we khna ba ki pan ka experience of more than 15 years. Dunia kena udang dan ke experience tang 1.8 years. Di kajing keli shwa kami hangta ba kumno ba uniu kena bayo wadan ke experience of 1.8 years. Haba ki pan 15 years. Kumno ki klam ki ham shortlist dia. That means belai kila di ban reject shwa ke application. Nama ki pan tang 15 years. Nama ki dan security kena ki badan more than 15 years. Di kidai ban accept syai gitu kan. Kata aku we ngilap ka irregularity RTI. Di number 2 ke irregularity RTI kadai ba kadan nak ni we ka column ke badai 25 marks ke bayaham ba kidai yo no khna uladan a minimum of 15 years of experience in the library. Di uniu ubayo candidate ubayo out of 25 marks despite dan ke experience of 15 years ujo 24 marks. Dia kena ke peni ke big question mark kan. Kumno ki keng ba kalau minimum 15 years of experience di banyak 25 marks. A 1.8 years of experience getting 24. Di kata di kowe sa kowe kadai ba ha ka personal interview ka total marks kadi 20. Di hakani ka personal interview kiwe ki bayo ki bladan experience 10 years, 15 years, 20 years, 9 years. Ki yo 4 out of 20 uni we mar yo khat marks ka personal interview. Di nangi pusan nangi le homework hakani ka RTI kalap ba kadan ka bias. Di ngilawan kadang-kadang nama kini kena kilawan syangi kila complain kila ayam kila long discourage thinking wan ngi kendo ye director i Dr. William Umlong ti nakalyang jong iru ilape ya kene but ki deputy director su kila dan lang tu but ila pensya syangi bai ong ba kani ka jingjo imtip ye yang kani kadai ka post yang librarian but kila IT haki way ki resource person ki belong qualified haka librarian. Di nakaliang jung is active yang bangim TBA nakaliang gitu ki librarian kila IB ke recommendation jung ki ba kidai kini ki belong qualified. Di nakaliang jung ki namar ba kidai ki doctors kim tip ya kani plus hatu kapor yang hidang sinai ka Shillong Medical College
kadon sa ka NMC kadon ka deadline tinggi la shule wood angka tika question kalong bahaba filia wood kini ki wei kena ki belong deserving kila do no em hakajing le thuru barang ta kila do no em ti menta ka big question kalong sheki wei ki kam hatu filia wood kom ni ase jujiet wood kom ni ase kadis karya chino itu ki wei ki bakwa shisha radam dei ba pen ina kani RTI perkhat ki pause pa tali ki kam mentang gila macamnya kata king kejing keli kalong ti hadi mingilai song hi pusan ti hot nakaliang director ila accept ya kani gila ai kejing mut nangiru gila ai kumno pan proceed ya kini kejing interview ha bakan don long kadiban don ka transparency kai kadiban satisfy waro ki bawan hang tu kadiban pen ki marks shai ha men ski ha men shai pen ka marks anu kadion kanu ki yo kanong transfer ka satisfy ki hot di regarding yang kani ru yang ba kadi ka contract post ba kan kut no itu mentau jun siang ba kani RTI ka simpor ba ma yo di yo ka RTI ka jing jubab juki yang tu ila yo ban mi sakmat kani ka simpor ti yang ba mentau jun ka kut di yo kita advertise ada ko way but kin sa rectify ya kani ka jing bakla juki ti kila ong ba kila bakla kila ong ru kini ki marks ti ai ka long ni kila bakla pi kila pan map ru nek tu kena ba ong tu ba hot next time ngin le ngin ai ka fresh advertisement ti da kan ni ru nga ai man pen ai ka khwari phi kena apply kini apply biang menta what long discourage apply biang le biang kani ka post ba kani ka sian ba menta I hope ba kayat bet kaya renti kayat bet ngila wan syakapan ngila try ngila peni ka RTI ka don but lada ka Shillong biang kumni nginwan pat da ka wei ku rukom nginwan pat da ka wei ku rukom nama ka RTI ka pau syai ti hang ne ba ka jing le ka don ka irregularity ti khina ba pli ki bala along qualified ki bala trai khandai post name khasan name post name phi trai kin hon ya ni ki trai kin hon ti kapor kalayat she's nam kan thi kalayat ka contract post jong new bayo ru kala kut no matau jun tingi shukat nakaliang jongi da kila ai ka fresh recruitment subha se ya le ha try biang but lada ka don ka repeat kom kan ni nakaliang ka VPP state youth wing ngirum one shot akan ni rukom ngin wan da ka kata ka promise lada ni puli lada ngi study ya kani ka RTI kini ki numbers kum ka juang tin phareng mo numbers don't lie kini ki numbers it's all bias kini ki numbers badan hang ni ka ya thu ka story te ba ka don ka bias you knew we not ti nga siong phi pa ba decide him phiang ta bale ka lamok ta Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya